Ka jingpule na ki kam ki apostol kelenong ka bahindriu, ka dukhat pra hadu shipo, bad kelenong ka bahinyo ka dukhat sampu saw hadu sampu kendai. Stefan upadap da ka jingit Blei bad kabor, ulalia bun ki kam, ba bad ki dak lah pedeng ki pait ba. Henry ladon ki riu dukhat jong ka sinako ki riu lait nun, kumba lakhot yaka, ka baladon ki ju ki ba na kirini, bad Alexandria, na Cilicia bad Asia ki balas dang, banya saitnya bad Stefan. Henry umensim ula ai kan kata ke jingstat ha Stefan, bahba ukren kim light ang show. Haba ki riur khon ka dorbar kila yosho ya Stefan, kila shlatik ban kila kiryat niat yu da ka jingbitar. Henry Stefan baudab da umensim bukhun ula kmir shabneng, bad ula yoi ya ka burong ublei, bad ya ujisu ubayeng, ha ka kamon jong ublei, ha ben ula ong, nga yoi kabneng balapli, bad ukhun ubriu uyeng ha ka kamon jong ublei. Kila yaperta jam bad kila sen, ila kishkor da kikti, nang tabaro lang, kila yatur shau, kila patom ya u shabar kanomba, bad kila lentem mau yu. Kisaki, kila yabu yala kijan, ba unsumar uwei usamla ubakerteng usolos. Kila lentem mau ya Stefan, karba udang duai karpat ya utrai, ko jisu kenran, do bediang ya kamensim jonga, ktien jong utrai. Kasam lai puwei kadukhat arhadu lai, san hinyo bat khat henrio. Tus ngap yanga, tu wan pen kloi, pen pelaj im yanga. Tu long umaus yang jakari jonga, kakut baklain, pan pen im yanga. Ta shisha milong umaus yang, ban kakut jonga, na kabenta kaburom kakerteng jome, tu yalam patup tin yanga. Hagikti jome nga IT yala kamensiam, pela sius pa yanga ko try. Ko Blei ka jing shisha, ngan shat kamen pat ngan smubha, ha ka jing it paskem jome. Namar mela yoi ya ka jing janjar jonga, pat mela itu ya ka jing shipa jonga. To pet smubha ya ushakri jome, to pin im yanga, ha ka jing it jome. Ka gospel kat kum Matthew bukhut lenok ka bashipho, kadukhat kadinyo hadu arpo al. To sumar naba andan kibriu, kiban kem yaphi, pad ring sha ka ying bishar, pad kin sempat yaphi ha ki sinakok chungki. Kin satyan bishar yaphi hakman, ki lengsor bad kisim kumta pinlong sakhi yanga, ha ki bad ha ki gentle. Haba ki tiyan bishar yaphi, bad kuslai ayu ni kumno pinkren, and the boy kata kapor ansa ay happy ya ka ay bad kren bad kumno ban kren na ba ktien ba pi kren kin omlong ki jong pi kin wan na umensim jong pa jong pi uba kren happy ki briu kin IT yala ki para sha ka jingyap kumju ki kpa ki le yala ki khun ru kin yeng persha yala ki kmi ki kpa pat kin pha penyap yaki manla ubriu un isi ipi namar jonga, Henry ubriu ubayay ne hadu bokon un lait em, ka gospel jong utray.